Klem pensengap Prime Minister jong ka Israel Benjamin Netanyahu watlah kidon kiri kiba persya lani kibaong man sange no ya ka jinghar tama ya ka Gaza kidon kiri kibaong bahapok Gaza om semladon tangki leno Hamas henrei kidon ru kimensim kibaliloi ki knarit ki klung ki kna kibadon lang ha katai ka jaka henrei Prime Minister jong ka Israel uloong watlah kidon kiba persya ya ka rai jong ka Israel ban hiar tama baik ya ka Gaza henrei semla sange bat semla pensangap ya kita kadai kejing penbit penbiang kebakat du'e jong kari Israel ban persya yaki Hamas laong Prime Minister jong ka Israel hadin bakat ma hapdeng ka Israel bat ka Gaza kalane menta lakumba khat san sngi kawol kabinet kala syong jingilang kerki halor kadai katma kabala jia menta hapdeng ka Israel bat kileno Hamas kibadon basyong basa ha Gaza namar kat banang ya cisngi ka jinglong jingman kalalong kaba isyer khay sabapalat namar ka jingsiat namding jong kileno Hamas ya ka Israel ru kalong klem jing sange man laki kenta kidang yai siat na kawai kapor sya kawai kapor bat na kaliang jong kisipai ka Israel kilanang pendep bat kilanang penkre bat kilang penjanru sya ka jaka kabadon kileno Hamas kabumut menta kiladon hakhap jong ka Gaza bat kidon ru kisipai kibaladon menta ha Gaza ban leno ya ka kabadon kam ya katma na rengkeu namar kisipai jong kari Israel kilade penkre lupa bat menta kiladon saudong jong ka Gaza rengkat kitiar yele kitup kiman watla kileno Hamas kila presyang ban khanglan dah kibasiat dah kiroket ya kisipai bat ya kari Israel henrei tang kitiar tma jong kari Israel kibalapoi ban ker tawiar saudong ya ka Gaza henrei ladon ru kiwi kitiar tma jong kiwi kiri kibakwa ban yarap ya ka Israel Prime Minister jong kari Israel Benjamin Netanyahu uloong bangiladap ban penkre ya ki baro nadong sedong ban yakun ya kane katma uloong syusyuru ba uladap ban penkre ban hiar tma na rengkeu ban hiar tma na suny ban hiar tma wat na duriauru Prime Minister jong kari Israel haswa baki sipai baro kin lej rungno sya ki benta jong ka Gaza ban lej yakun ya kane katma ulai kublai lut ya baro iwei pe iwei kisipai kibadai ban lej sya katai ka jaka bat ulong ru bangangej bakini kisipai kiban lej sya katai ka jaka badon kileno Hamas kinla ban pen klem lut no ya kitai kileno bat Prime Minister ulong ru bangasuthu bakane katma ka bam don menta kan kta pha ya ka perthei bro ko wei lada ngin her thma ya kileno Hamas ulong ru kani kadai ka por ka pabiang palat ban penduk pendam ya kita kileno Hamas namar kilas dang swada lade ban hiar thma ya ka Israel namar ini kileno Hamas kilong kimau jentut ya ka Israel hi baro kawe kari Israel mentak layo ban kerkut ya ka Gaza baro kawe bat laong ru haswa bakari Israel kan sim ya ka sinjam henrei ladon bun ba kiri jong ka perthei kiba persya ya kani karai jong kari Israel namar ba kiong ha katei ka Gaza sem ladon tang kita kileno Hamas henrei ladon ru da kiwei kiba syong snong kiba dai ki klung khna kitemen ki kru bat kidon ru kimensim kibalului bat ladon ru kiri jong ka perthei kiba loong ya Benjamin Netanyahu ba pha sange no ya kane katma henrei kari Israel kala kernga bat kamla ban kongu ya kata kaboong da kiwei pat kiri namar kasautu ba kileno Hamas kila pendon kam ya kiri upat ba ban long kasti ya da na ka benta jongki Prime Minister jong ka ri Israel uloong ru bakileno kilari knang haki kentai ki klung ki kena namar knang ba kisipai jong kari Israel kin ai ka jingyada ka bakarpang ya ki balului henrei Benjamin Netanyahu uloong ya ki Hamas ngimdon por ban yele kai bat ka jing penyap breu bat uloong ru ka jing pendon kam jong kileno Hamas ya ki breu ki balului kalong tang benang penkiu ya ka jing yap breu ha ka tei ka jaka namar ka Israel kan nomap dalele ruem bat ulai thuru ban pen mau biang saisin ba uladep ban ong ya ki wei pon armilian ngut ya baro kinong song snong ki badon hapo Gaza bakin mi no na kate ka jaka haswa ba kari Israel kan pen no ya ka Gaza baro ka wei te namar kata kamsyong ha kari Israel ban ong lakin mi ne kisa ha kate ka jaka henrei kan le ya ka badon kam namar Benjamin Netanyahu uladep ong bahadin bakajing aipor kabaar pusau kenta
syaka sau pupra kenta bat na ka sau pupra kenta syaka nyu puar kenta lapan jrong ya ka kenta bagi paj ba kidai ban mi na katai ka jaka kabasyong ki leno Hamas bat uong ru hadu laisen laiwat la kentiu ya ka por ban penjalan bala ailat ban ken ria ki paj ba timenta ka por kalakut bat ngiladon saudong jong ka kasa bat ngidang ap satang ya ka minit bangin pen bat pen prano lengkot lengkai ya ki yeng kisem ya ki kendau ki siap ki badon ha katai ka jaka jong ki riu trang senam namar kini kileno Hamas kidai kinong syun bakrau tam jong kari Israel lapan pau u Prime Minister jong kari Israel syushu ulaong ba ngilak rensyai ba kemendilis kansa yokmat ya ulo ubadum bat ubasir kei namar ka jingdon jong kini ki riu trang senam ki badai kileno Hamas bat om tang ya kemendilis Henry wat ya kepertai barok kawai tekum ta kumba kalong menta ka jinglong jingman hapo Gaza kalalong ka ba sniudur hadu kata-kata namar ka jingken ton tiartma jong kari Israel haki kubor laya turu bakane kadai kasin bakadu kajing penbit penbiang jong kari Israel ya kitiar yale bat kisipai ban penjot lut no thiau ya kile no Hamas kibadon ha katai ka jaka hapo Gaza bat laong ru ba kajingwan jong uju Biden u Prime Minister jong ka Amerika ban wan yu kejat ha Israel om semladon kanu ka solution ban pensange no ya katai katma Henry kalalong pun ban kajing ikren sani ke bajar jar kumno ban hiartma ya ka Gaza bat laong ru baki leno Hamas kiladon kajing ya sela ka bajar jar bat kiwei pat ki kenhun leno kumka kenhun jong ki Hezbollah kabadai kawei na kiseng leno ka baju pentrim bat le ya ki kam ki bai sirkai bat menta kilaya selaru ban yele persya ya kari Israel da kileno Hamas bat kileno Hezbollah ki badai na kari Lebanon bat kalabu jingma hadu kata-kata ya baro kawei ka Middle East bat u presiden jong ka Amerika Joe Biden ulong ba ka Amerika kalapa ya ki marbam mardi kidawai kidasin bat kiwei ki jingdon kam syapo ka kaput ka Gaza ban penbit penbiang ya kitu ki pajba ki bah lahap ban mi na Gaza te ulai ongru ba menta la kumba pratrok ulapa ya kitai ki jingdon kam syakap jong katai ka jaka ban penbit penbiang ya ki jingdon kam jong kitai kilanot ka Gaza te kumta katai ka wall cabinet meeting kalahap ban perkhat kerki bha halor ka jing sedang jong kari Israel ya ka Gaza ban hiartmano bat laongru ka West Asia kam judon ya ka por bakan syongsuk syongsang namar ka jingbun pelat jong kile no bat kile no ki basir khai tam ha ka parthei kidai na West Asia kum kile no Al Qaeda bat ka ISIS ka bala jule ya ki kam pentrim ha ki por ki bala lek no dei na kani kadau ka jingbun pelat jong kile no ka Middle East kam judon ya ka jing syongsuk syongsang ka jing klan jong ki seng le no ha ki te ki jaka namar kadai na ka jingdon jong kiri ki babai tengka ya ki ka Qatar kadai kari ka ba riuspa tam ha ka parthei bat kadai ru kari ka balabai tengka ya ki le no ka Iran ru kadai ka wei na kiri ka balabai tengka ya ki le no ya ka Hamas bat ya ka ISIS timenta ya ka ne ka thma jong ka Israel bat ki le no Hamas ka Iran kalapha ya ki le no ban kersan ya ki le no Hamas ha kani ka thma ka bamenta kiri sepngi kiladon hapdeng kajing nyepai tang namar kathma jong ka ri Israel bat ki Hamas kat ba kari Amerika pat kalalong kanong sumar na kabanta jong ki Israel kumyala ka khun bat kalairap ban penbun ya ka sipai bat ya ki tiartma ban yaram bat kalaparu ban ap saudong ya ka Israel kanang ban yada yo le si don da kiwei pat kiri kin banwan hiartma ya ka Israel namar ki don da kiwei ru ki kenhun ki balik yasno bat ki Hamas ban penklan ya ka jing hiartma persya ya ka Israel Henry ki sipai jong ka Amerika manin kasngi ilayo ban penhap no ya ki artili ki misai ki bawan nambari ki bala target ya ka Israel wat labubun kiri na ki than sepngi ki la penrem ya ka jingle jong ka Israel Henry ki misem lala pat ban pediang ya ki refugee ki bala kenria jaka Nagasa ki badai kiri ba marjan kum ka Egypt bat ka Jordan kublai shibun ngin sai sempat ha ki video